Mynta ka sngi ka 8 tarik Lber ka dei kata ka sngi ba ngin ïa risa ïa kata ka International Women's Day kaba ong salonsar pyrthei ban ïa risa ïa ka jingim jong ngi ki kynthei. Bad nyngkong eh nga kwah ban ai khublei ïa ngi baroh. Bad ngi dei ban kynmaw ba kane ka sngi kam dei ka sngi tang ban shu ïa ai khublei iwei iwei, ba ka sorkar kan kyndit bynriew kan ai khublei khamtam ïa kito ki kynthei kiba la kiew kyrdan ne kiba la leh ki kam khraw. Ka dei shaphang ki kynthei kiba man ka sngi, ka dei shaphang ma nga ma phi kiba ïa ksaid, kiba ïa trei ha ka man ka sngi, kiba pyrshang ban wanlam ïa kata ka pyrthei bad ïa kata ka imlang sahlang kaba ïa don ka jingïaryngkat bor. Namar khlem ka jingïaryngkat bor kynthei shynrang bad ki briew hi, kan don beit ka jingsahdien jong ka imlang sahlang. Bad kane ka sngi nyngkong eh ngi dei ban kynmaw ba ka wan long ban dei ka sngi ban ïa risa ïa kita ki jingïaksaid, ki jingïapyrshang ban wanlam kata ka jingïaryngkat. Ka dei na iwei ita i Clara Zetkin ba ong, ba i ong ba ngi dei ban ïa don ka sngi kyrpang ban pyrkhat bad ban ïa burom ïa kito ki kynthei kiba trei, kiba trei shitom ban wanlam ïa kata ka jingïaryngkat ne kata ka equality ba ki ong da ka ktien phareng. Bad ka tarik 8 March ruh ki jied namar ba ka don ka March Revolution ha kaba kine ki syiem bah jong ka Europe ki hap ban pdiang ba ki kynthei ruh ki dei ban shim bynta ha ka synshar khadar, ha ka jingïajied nongmihkhmat. Mo? Te ngi dei ban kynmaw ïa kane ka jingsdang jong kane ka sngi, khnang ba kam nym shu long ka sngi kaba ngi burom tang ïa ki kynthei kiba bhabriew ne kiba heh spah ne kiba la poi sha ki kyrdan kiba heh kumba nga ong. Namar ka dei shaphang jong nga jong phi kiba ïa ksaid ha ka man ka sngi ban wanlam kata ka pyrthei kaba ryngkat, ka pyrthei kaba kyrshan ïa ngi ba ngin ïaid shakhmat. Ki kynthei ym tang ba ki dei ban ïoh ïa ka hok ban jied ïa ki rangbah shnong, hynrei ki dei ruh ban long ki nongïalam shnong haba ki don ka sap bad ki don ka bor ban leh kata. Bad haba ki dorbar Khasi kiba dei shaphang ki briew, lada ma ngi ki briew ngi jied, mo, ka dei ban plie ka lad ïa ki kynthei ruh ban shim bynta pura ban jied ne ban shah jied kum kita ki nongïalam shnong. Bad ngi dei ban kynmaw ba kato ka jingong ba haba kynih ka syiar kynthei kan wai pyrthei kam dei ka jingshisha. Namar ba haba kynih ka syiar kynthei kan wan da ka lawei kaba thymmai, kaba thymmai, kaba pdiang lut ïa baroh shynrang bad kynthei, kaba pynïar ïa ka jinglah jong ngi ban ïaid shakhmat shynrang bad kynthei. Bad kan dei kaei kaei kaba wanlam ïa kata ka jingkylla kaba bha. Ngim dei ban bat sah ïa kata ba ka dei ka rukom long jong ngi, mo, kaba ngi pynsahdien ïa ki kynthei. Bad ym tang ba ka long be-aiñ, hynrei ka long kaei kaei kaba sngewlehraiñ ba ngi kita kiba shim jait kmie ki dei kita kiba sahdien, ki dei kita kiba khanglad ïa ki kynthei ban shim bynta. Ma nga ma phi kum ki kynthei ngi lah ban wanlam ïa ka lawei kaba phyrnai, kaba thymmai, ha kaba ka imlang sahlang jong ngi kan dei ka imlang sahlang ka nongrim jong ka kaba don ha ki hok bad ha ka jingïaryngkat bor. Namar dam don ka jingïaryngkat bor ngim nym lah ban don kata ka roi ka par. Ngi lah ban leh ïa kane, ngi dei ban leh ïa kane, ngim dei ban sheptieng. Namar ym don ei ei ba ngin duh nong, tang ba ngin ïoh nong haba ngi wanlam ïa kata ka imlang sahlang kaba thymmai bad kaba don kata ka jingryngkat bor hapdeng shynrang bad kynthei. Te ha kane ka sngi ngi dei ban ïa risa na bynta ki jingjop kiba ngi la ïoh ha kine ki phew snem, mo. Bad ngi dei ban kynmaw ruh bad burom ïa kito ki kynthei kiba marwei, kiba kren, ki seng kynthei, ki kynthei kiba ïa wan lang ban ïa ksaid ban ïoh ïa la ki hok. Bad ngi dei lehse ban ïa puson ruh kiei kita ki kam kiba dang sahteng, kiei kita ki jingdkoh kiba lehse ngim pat lah ban pynbeit ban pynbiang. Te kum ha Meghalaya mynta ban shu pyrkhat, nyngkong eh ngi dei ban kynmaw ba kane ka jingshah thombor ki kynthei ka dang ïai don, ka dang ïai ïaid na kawei ka sngi sha kawei ka sngi, bad bunsien ka dang don kata ka jingshah peit shiliang, kata ka jingym sngewthuh ba balei ka don kum kane ka jingthombor ki kynthei. Ngi pyrshang ban wad ki daw ki jait ki jait ban ong lehse ka dei ka kynthei kaba wanlam ïa kum kine ki jingthombor ha lade, ne ba ki dei ki briew kiba buaid kumne kumtai. Hynrei ngi dei ban kynmaw ba ka tynrai hi ka dei ba kam don kata ka jingïaryngkat bor. Bad haba ym don ka jingïaryngkat bor, kin don beit kito kiba pyndonkam bakla ïa ka bor ban thombor. Te ngi hap ban pyrshang ban peit ba kito ki kynthei kiba kren shaphang ka jingshah ñion beiñ, ka jingshah bat bor, ka jingshah thombor, wat ha ïing ha sem ruh, ngi dei ban kyrshan ïa ki, ngi dei ban peit ba ki ïing shari ki treikam wut wut khnang ba kin ïoh ïa kata ka hok, ba ka jingbishar hok halor kine ki jait kam. Te ngi dei ban puson ruh halor ka jingïoh lad ban trei, ban ktah bad ban kamai jong ki kynthei. Mo, namar ba ha Meghalaya phin da peit, bun na ki kynthei ki dei ki kynthei kiba ri khun rei, kiba ksaid ban pynbiang ha ïing ha sem. Hynrei na ka liang ka sorkar pat kam i don mon, kam i pyrshang ban pynbiang ki hok ha ka liang ka koit ka khiah, ka um bam um dih, ka pule puthi. Te haba ngi ïoh ka kamai ruh, ka shu kut noh tang hangta na kawei ka sngi sha kawei ka sngi. Sa kawei nga tharai ngi ki kynthei ngi dei ban long ki nongïalam, ki nongmait lynti ha kaba ïadei ban ïada bad ka mariang, ban ïada ïa ka jingdon jingem ha kane ka jylla ka jong ngi. Ngi dei ban ïada ïa ki khlaw ki btap, ki um ki wah, bad khamtam ïa ka jaka ka puta bad ïa ka khyndew ka jong ngi. Ngim dei ban shah ba ha ka jinglalot, ha ka jingrakot, ngin shu tih lut, ngin shu pom lut, ngin shu pynlut lut kaei kaei ba ngi don. Namar ki khun jong ngi kin leit shaei? Te to ngin dei ma ngi ki nongïalam halor kata. Hynrei kaba kongsan tam nga tharai ka jingshisha bad ka jingeh ïa ngi kiba shong shnong ha Meghalaya ka long ba ngi sahdien shaba palat. Ka jingduk kaba satar tam hangne da peit bad ïanujor bad kiwei ki jylla. Da phi peit ha ka liang ka pule puthi ruh ngi don shatrai. Ba kine baroh ki mih namar ba da ki phew snem ngi kham ai lad ba ngi kham shah ïa ki kynthei ban ïadon lang ha ka synshar khadar kaba dei naduh trai, kaba mut ka jingdon bynta jong ngi ha ki dorbar. Kam dei ka jingshisha ba mynshuwa ki kynthei kim ju don bynta. Ngan ïathuh ïa phi, ka jingshisha ka dei ba shuwa ba un wan synshar u phareng ïa ngi, ki kynthei Khasi ki long ki nongïalam ha la ki shnong ki thaw. Hynrei kane ka jingkylla bad ka jingkren shi kren ïa ka bym shisha mo, long noh kumba ban shi ban ïa kaei kaei ka bym dei ka jingshisha ba ha ka liang ka custom, ka tradition, ne kata kaba ngi long Khasi kaba mut ba ngim dei ban ïashim bynta. Bad ïa kane ngi hap ban pynkylla. Namar khlem don ka jingshim bynta pura ki kynthei ha ka synshar khadar kaba sdang na trai shaduh shaneng, ngim nym lah ban wanlam ïa kata ka jingïaid shakhmat ka roi ka par. Ngi hap ban kynmaw ba ki hok jong ki nongtrei nongbylla, hok ba ki dei ki kynthei ne ki shynrang, ki dei ki hok kiba ngi hap ban ïoh. Namar khlem ki hok nongtrei nongbylla ka long kumba ngi shah teh mraw man ha ki kam ki jam, mo, ha ki jaka trei. Te ka dei ban don ka jingshngaiñ ruh ha ki jaka trei. Kata ka jingshah ibeiñ, ka jingshah kren khlem akor, ka jingshah shim kabu kum ki kynthei ha ki jaka trei, la ki dei ha ïing briew ne ha ki office sorkar, ka don ka aiñ ban ïada ïa ngi. Te kane ka aiñ ka dei ban treikam kham bha mynta. Bad ngi kum ki kynthei ngi dei ban ujor haba don kum kine ki jingjia. Te kawei ruh ngi dei ban ïasaid ba ym dei tang ba ngin shu ïoh ka jingsiew kaba malu mala te. Ngi hap ban ïoh kata ka living wage ne kata ka bainong. Mo, ka jingsiew ka dei ban long ym tang ba ngin lah ban thied ki mar ki mata ha ïew. Hynrei ka dei ban plie lad ïa ngi kum ka ïing ka sem ba ngin nang ïaid shakhmat, ba ngin kiew shakhmat, ba ngin ïoh ym tang ka bam ka dih, hynrei ba ngin ïoh ruh ban leh kmen, ban risa, ban peit ba ki khun ki kti jong ngi ruh ki ïoh ki lad ban ïaid shakhmat. Te sa kawei ruh ha Meghalaya hi ka dang don hi kane ka jingeh ha kaba dei bad ka kha ka pun. Bun na ngi ngi dang duh ïa la ki jingim haba ngi kha ngi pun. Bad ngi dei ban sngewthuh ba ka don ka aiñ kaba ïada ïa ngi, kaba ong ba ngi dei ban ïoh shuti haba kha ba pun. Hynrei ngi tip ba ïa kane ka aiñ ruh ki pynkheiñ pleng pleng. Ïa kito kiba trei ha sorkar ki ong ïa ki wanlam da kiwei kiban trei bad siew ïa ki haba phi shim kata ka shuti kaba 6 bnai, bad kane kam dei ban long kumta. Te kumjuh ruh ngi hap ban plie ki lad ki lynti ïa kito ki bym don ha kine ki kam sorkar, ba ha ka por ba ki kha ki pun, ka sorkar ka dei ban shim khia, ka dei ban ai ïa ki ka kynja jingkyrshan. Sa kawei ruh ngi hap ban peit ba kine ki jaka Anganwadi, ka ICDS, ka um bam um dih na ka liang ka PDS ka biang. Namar la kam biang, ngi ki kynthei ngin duna kita ka iron, ne ngin don kata ka jingshitom ha ka met. Te naduh ba sdang hi, lada kam ïaid beit ka synshar khadar bad kam ïaid beit ka jingïoh ïa kine ki hok kiba ïadei ka um bam um dih bad ka koit ka khiah bad ka pule puthi.